Shubor nakaslem jong unongsan hima. Amutong Government Lower Primary School Amlarem Block West Jante Hills District kabalaseng nadu usnem Syajar kendai spa sau punyo kelayo ya kayeng school kabathamai kabadan nyo tali ki kamra kelas ya kini kayeng school kabathamai lapli ha kakhat nyo trik uyayong da UMLA kathan uba lakmen rumboi ha kajing dan lang UMDC ka JHADC uba meddling swear u in charge SD SEO Amlarem uba si lamin kinong yalam shnong kiriorang ba kashnong kinong hikai ki kemi ki kpa bat ki khna school ya kani ka yeng skol labu mau nongrem haus nem 8,000 apuar hakapor baka skol kala rakhe ya ka lingko jingdap nyopusan snem ne ka platinum jubilee balatei ha ka jinglot ka ba sapu saulak nyopu pra hajar sauspa sapu pra tingka na ka benta ban ai ka jinghikai ka babet ka babyang ya ki khanna pule ha kani ka skol hakani ka jo hi kasi ubala kamen rumboi ulapleru ya ka community hall jangkashnang amutong kabalate haka jinglot ka ba aprusan laktingka lingba ka border area development ka bahap hapo ka SCA BADP jong usnem 8,000 khatkhandai 8,000 apho ubala kamen rumboi haka jingkren uloong bakum unong mi khmat kathan ula persyang manwan ra shibon ki kampen rai badru ban penbha ya ka puli puthi hapo ka constituency ya ka jingyalang lapanya da wahe kashnong amutong uba ke nialang batayo ka jingkren na uba si lamin in charge SD SEO ka amlarem balapan phu penpiang ya ka ne ka jingyalang da ki jingroi ba ki jingshat na ki khna bat ki no hi kai ka school Arjar San idalang apok nasyong amutong na kabantaban sakhi ya ka jingpli paiba ya ka naging school kabalabay ka da ka sarkar makhliya bantay ya ka ba ublem ay ka jikar kho bat ki no hikay kinla ban hikay bha ya kna school ro kin yo ya distat bapura da bapule ha ka school ublem ko khok ko lang barok ban sa kemau ya kan negasngi ka jingkemet hapok no snong amutong tengin plip not buram ya no mau oba mau sa kemau excuse me ta pulai jarmo kane ka pen kemen yang an marba langba ka nagayeng kaple ya kalat khamtam ya ki badok ki basuk bakin yo kiban lek class 5 kin yo ban lek hang nei poch nong kempelut ya kapisa katengka da ka balek syam larem ne shawe syar kabang itnaro kalong ka jia trelang jang kinahikai bat ka borsnong krabu jia trelang pinam la ban le andang awan ngapai gini kenro kibalate lang ba kenarji e kat no ka lang mo itnan namar bag de hang neken ba ngila ban pol ya ki resource ki jangi ya kita ki jingdan ki jiarap na sarkar bagin la nang bata ka jibet ki jingbiang te konong song snong konong hikai ba khna school long ki betre lang namar ba kani ka por ka ba kongsan na banta ki jingkla baro ila i ka sarkar na ka por ko por na do arja khatra kala persyang mat penbiang ya ki school kala persyang ban penbiang ki syllabus kala persyang ban penbiang ban ai training ya ki no hikai kala persyang ban thung ya ki no hikai ha ki jaka tiba thali kane kanang yai pten namar ba po ka ji alam jang chief minister ban bram jangi o konrat sangma ngilayo i ba ka jingkela ha kaliang education hapo ka naga state ka jangi kaya kabang ikan tuhoy ka sarkar kamla ban lelut bat kamla ban biang lut ngidan shibun kibang iray dang de ban le tengang kan tuy ipaj ba bat kidai ban ai ka jikin ai jing mut ka sarkar amdai tang ban ai jing mut hanrei ban ai ru ban ai ka jik snok tilam namar balarangi kwa susya ya kata ka jingkela hapo ka state ka jongi ya pri batun ai ka dingetelang ban sumar ya kemariang semar ya kitinggal di embaro
ngitip baka kita kirangtan nang menjadi mentoy jang kasunang katau ai kakti kemon tiga dia gedong pri ngapun nong nikmat nagawin pos por ngang persyang banle bantembha ya kapule kaputi tembha jeng kampai ba barakawe anla banlen hapwa kini hinyo tu ligisnem temba South Home Tam School hapwa ka konsi jonga kebayo building lang ba kas education department lang ba ka border area lang ba ka middle scheme lang ba kiwe scheme sarkar SSA hapwa ka nega ka konsi jongi nginang pa tangketu susu ngi kateng jo ikong Deborah Sumer hagode bat kene kejing karpat ke jongpi nakaliang jungi ke office hagode bat ki ben kides nakaliang jongpi kum ka school pila bantho jaga office ke jongi kenang bengila ban nakaliang jongi tingim don ke fon ndringila bantho sak directorate sak government sak education department ada kala ban ai saki school ya ki ben kides kumba ka ai saki way pat ki school ya i saki way pat ki school ke bedang yo building thamai ke sarkar kala penbiang lut ya ki ben kides bat kidon kinong hikai ki boong kala pohu palat teng subu no ya ka serut kas don la kejong ke bha nakata knaw ngimla banra ya ka nak way ke school sakani ke school teh mai dei bat pan khana nakaliang jong kat PhD department ru kat yusna de nakaliang jong ke sarkar kini kisngi bala adep niyo ke order ba nakaliang jong ke school da kidon kam kela ban ai ke jingtho chaka office ke jangi khnang bangin pha chau video chaka office jong video nang ta video rengkat bat kini ke MG mo ke job card kila ban snai kini ki school pankhana hai bedai pat bat kinong hikai kam jongi nakaliang jongi nginsa forward itu ke application jo kinong hikai ke papan transfer naman ngitip stang kendiat panai kinong hikai kinon stang arngut hoit apa ngipai ke enrollment kalong ke baduna ndrengi perkhat pat ya ki kelas kidon ke babun nakaliang jongi in persang ban yarap ya phi ke school kenang ba phinam yo phinam kendu jenge khamtami khana school jongi ken yo ke hikai kababha hag bedai pat bat ke playground makarpat ye sar jongi long lokal NMA dai don kalat ban yarap lem nam ta ke school namar karpat ye phi pinya kren bat ye don kalat ban pli kum nong mikmat baila ban penyo ye phi ya keni ka madan jo phi ang ka playground om su kumba mensuwa bangi haban nya songlang ha kaju ka kamra shisha ka nega school kalong ka babyang pha ladangi pe ya ku building henrei ladangi phai pat sha ki wei kilyang dang don sibun ki benta ki baka school kadang don kam bat kita ki jing don kam ki jing dawa jong ka school ki long kumne harum ka baneng kom ki ben ki des ban song ki khana school ki larim bat ki lajot lapra bat ngidon kam ya kini na ka benta ka school ka baar ki miet ki suki kiduli bat ban mukot kidang duna palat bat ke school kadon kam yakineru kabalai pankhana kum ba phi yo ihi ba ngidon tang uwe pankhana hau ba ngi hap ban pendon kam ba ro bat kenthei bat senrang kum ta ka don kam sibun bandon separate toilet na ka benta ki khna senrang bat kenthei kabasau playground kumba pilayo i ka phalau yung school hangni kalong ka bahe henry ngisngeu ba ka school pat kadang don kap ya ka playground kum ka basketball court badminton court bat kiwei ba ki khana kinyo banya le kai kabasan kinala ni don kam banyo ya kinala ki babyang habaro saudang ka ying school khnang ban lai na gijing kti bat jaklia bat kaba khadu kinong hikai yamen tahi ka school ka don riu class na du pre primary ha du class 4 ka class 5 kala day bandon tangba namar ka ying school barim kala khap ngia balat te dan lat henry menta bangilayo ying school thamai
ki kamra ru ki labiang te kala dehi bandon ka kelas 5 tangba kawei ka jing'e ka bakrau ba ni kinong hikai ni sem kalong ba kiduna palat kinong hikai haskul namar nga kabayeng hangni mentaru ngan sa syong thai no sen hau benai banwan hau benai julai te kinong hikai kinsa satang arngut kinong hikai kinsa satang arngut ha kani ka school